Shna usadhul bhai chauda ya ka kali solar ka ba shuap na po ka jingting shan jong kasngi batlong ka ka kali ka ba une usadhul ulashna batlong une usadhul uday na po ka jala kujaran bat ula pen I po kinung syong shnong ba ulala ikban shna ya ka ka kali ka ba shuap na ka jingting shan jong kasngi kata ka kali solar batlong une usadhul ula pen I hapo ka jala ka jungu ba mau ulala ikban shna ya kane ka kali solar bat katno ka jing kemen ngalaban ong hapo ka jala kujaran ba kayu I ba uni usadhul ulala ikban shna ya kane ka kali bat hapo kari India ru laong ba ki company ki ba pher ki ai ka jingero ya uni usadhul namar kadai ke jung pen I ningkong ke jung u hapo kari ya keban pen I ya kata ka kali kaban ningkong ya kaba maka kam don kami ku umknyang lane kam don kami ki beteri ban chat kumbang yu I ki kali hakine ki sngi ki por ki bamanta rei deling ba tang da ka jingting shan jo ka sngi kane ka kali ka ba unu sadhul ulashna kala ikaban ya ikaban yeng barong kane ka kali ka ba mau ulashna ka shongdor kumba arpsan hajar hadu laipho hajar batlong ru ba kane ka kali ka ba usadhul ulashna kala ikaban yai hadu nrupho kilometer bat kadai ka wei kalat ngala banong yikito ki bakwa ikaban thit ki kali namar ka kali jung ni usadhul kalong tang kumba arpsan bat laipho hajar bat ngala banong ru ba kane ka kali kadai ka wei ka kali ka ba ngi yo I ningkong hapo kari India bat uni usadhul ulayo yakata ka jingyaro napo ka jala ka jungu bat hapo kari hi berkawai deling ba ka jingpen I ka ban ningkong ka jungu ba ulala ka ban shna ya ka ka kali solar haka jing im ka jungu te haka ne ka por ka bamta ngam shamla don shibun ka banta ya ka ban wanra ya ka ne ka khana lane ka ne ka story ka ba une usadhul chola udang shupen mi hakine kisngi ya ka ne ka kali solar te tang kine ki kantin ka bakhandian khublai shibun